Kinong yalam jong kinong hikai ke badan hapo ka Shatri ka Meghalaya School SSA Association menta ka sngi ka R4R tarik Risau kilami syakmat ban penpau ya ka jingbitar halor ka jingle kuman ka sorkar ya ki jingdawa ka jongki kaba kilabu hakmat ka sorkar kata na ka banta ban penkenria iki nong hikai SSA ki badon kumba khatar hajar sanspa sapwengot Naga State Implement Society, Shaka State Education Department, kum ki regular basis, kat kum ka kendon ain SSA RTE nom. Nangta ban penkiu no eka tulop ki nong hikai SSA, bat ban pelait no eka tulop jong ki nong hikai ka badangsa sau benai menta, kata nadu jong ubenai jeliu, naitung, nailar, bat nailur. Hendrai ka sorkar ka lebam suitnyo, ya ki jingdawa jong ki nong hikai yala ka hok ka jongki, kumban syupun kan mau nakaliang kita ki nong hikai SSA kilada ban pelong arsin ki jingyaki bandawa ya kahok jongki kata haka khatsau tarik unailur kila pelong daga basong kelain mungor hamadan malki bar haka baar kata haka khatwai tarik bar khatar tarik Risau kila pelong daga mas casual leave hendrai penban ka sorkar kadang sangap menti kumta nakaliang ka jongki kilarai bakin sim daga sinjam bating hakane ka wat ka balai daga bakin pelong daga mas rali haka khandai tarik unaiwing ha baro ka sor shlong ba ka jingbom la ban siu ya kan ni katulok siknoi ka SSA kadena ka daw ba ka state government ka claim padio ya kan ni ka pisa kabali ka first installment na ka Ministry of Education te akabai de berkane nakaliang jungi ka association kanang bangin lab ya ka jing sisya ba hangno ka don kata gaps ma hakan ritrik jong banai Oktober jong daw snem ngila file da ka RTI hapo Ministry of Education Government of India ba ngila pan ya ka jing pensai ba nakai ka daw ba ka Ministry of Education jong ka sarkar India ka slem ban pha ya ka ni ka fund jong ka first installment sya ka Government of Meghalaya Bat kumbaga long mentang ngidang up ya ka juba ka bai de berkani ka RTI ka bangila de ban fight te mare yo ya ka juba ngin sa pentip spi kala tai kupor ka ka juba ka bangin yo apon ante ma sitom yangi la lagi pa hakno ki akibenta ki ba pair roper ka bai de bat ka jingim jungi ka ba mar ka sngi ngim ban se mai thong dan da ka bai ka sur ngala sim ya ka rai man ka sngi ban ya shakmat ya ka third phase protest kata ka de ka mass rally hang ni pon ma shlong haka khandai chi jong banai November 2000 print and electronics ba kumbagilatip bahagini ki kendit banai bala dep kata haka khasaurik jong September 2000 ngila pelong ya ka first phase protest jongi hapo madan malki kata mereka sit in demonstration hadin ba ka sarkar Meghalaya kamla ban penurlong ya kilai tadi kimat jing dawa jungi ki ba kentuk ke banungkong ban penkendria ya baro ki nohikai SSA kata kharaja sanspa sabwengut ki nohikai SSA na po State Implementation Society chapo State Education Department on regular basis katkum ka provision jong SSA ad norms kebaar ngidawa ban pentrikam ya ka pay structure but ban pentiu ya ka tulop jongki khatarajar sanspa sabwengut kinoi ka SSA kebalai ngidawa na ka sarkar bakade ban siuno ya ka tulop padaksa jongi kebade jong bena Jun Julai August bat September de hadin bangi claim sem yo ya ka respond lani ka no ka jubab na kaliang jong ka government hadin mangila de pelong ya ka first phase protest te kumbangi larai atau kasngi ngila ya syakmat ngila pelong pat ya ka second phase protest kata haka khatbai bar khat atrik jong banai Oktober jong taw snem kabade ka 2 days mass casual leave kababaro kino hingka SSA kila shim shuti na ki school jongki dementa arsni te hadin mangila de ban pelong yakini ki artli ki program jingi ki jongi hadu menta menne ngim syam yo kanu ka respond lani ka positive sign nakaliang jong ka government temanda ka sngi ngila code ya ka General Executive Committee yang ka central body but dakawe kasur ngila shim ya karai bangin ya syakmat ka third phase protest but
hakani ka third phase protest ngila rai ban pelong da ka mass rally hangni hapo nong ba shilong haka ndai trik jong ubnai November jong mentau snem te kani kadai ka rai ka ba ngimban si banshim namar ba ka government kala penbore ni banshim ya kani ka rai ban penlong da ka mass rally hangni hapo nong ba shilong war hakum kani ka por ba hidang mau ka jela jengi karai kon persya yo ni COVID-19